Lengba kani ka YouTube channel jong ka New Testament Resurrection Church ngawan shapi way ki para banget para Kristan bet ki para lok bait haga kerteng ka batiang tamu trai jong Jesus Christ ngawan shapi ban kren ya ka ktin ka jong blay halor ka way ka topic bagata ka day ka jingkhuslai hagwiya day bagani ka topic ngalabu ka kerteng jo ka khubor ka bangan kren menta bagata ka long Kumno ngin haba ka jingkhuslai ka wan haga jing im jongi shwa bangin point shi kata ka banta ngin ya pet khandiat Kumno ka Bible ka kren chpang ka jingkhuslai ngasung thu bat nganget bangam da don kam shu ban dang batai ka jingkhuslai ka jingmot jo ka jingkhuslai lane ka definition jo ka jingkhuslai ngas ngotho bangam da don kam shu bandang batai namar nganget bay way pi way nangi kibiyo sngow ya kani ka khubor ngila yai lengba ngila mat ya ka jingkhuslai kidon ki por ki bangi ya tengkhu ngi haga jingai lenti ka jingim ki jinge ngi ya kendo ki jingkut lat ki jing syakren ben ki jing syakren no ben bat kumta ter ke jinge nalade ke jinge na ying nasem ke jinge na bar kini ki penlong yangi bangin khuslai ngin khia jingmot ngin tension ngin khia mensim tikini ki long ki ki bangi mat ngi shem hage jinga lenti jongi penban ngakwa ban yathu ba gajing khuslai kade ka waini ki jingpang ki ba ta ya ubri bar haba gajing khuslai ka wan ka ta amdei tang ka jimu perkhat rei ka ta ya ka mensim ka kta ru wat ya gajing kwat jing khia hakamet dei na kata daw ngi sngo thu ru ba gajing khuslai kade ka bangim la ban kiar lane ngim la ban yai lat namar bai wei pe wei ngidang ya kendu jing ngidang ya tengkhu ha gajing im ka ktinu blai ka kedaw lenti bangim dei ban ajaka lane ban pensyongsa ya gajing khuslai ha gajing mot je perkhat lane bakan rung ha ga dot not jongi ngila ban kentai ya ka ngila ban bread no ya ka ngila ban weng no ya ka kadon ka wei gajing ong ka ba ong kum ni pinamla ban khangi ka sim bakan her na jrong ka khli jong phi henry phi la pat ban khang ya ka bakan thauskum ha ka khli ka jong phi ha ka ju ka rukam ki jing khuslai nginom la ban khang bakinom wan shu henry ngi la pat ban khang ban yele persha ya ka jing khuslai bakan shongsa ha ka jing mot je perkhat len he ka donut ka jongi ka probeb kal nong ka ba khat ar ka khot ka ba ar phausan ka ong ka jing khia ha ka donut ubriu ka pandor ring khung ya ka ha ka Bible faring ka ong ka jing khuslai ha ka donut ubriu ka pan khia ya ka donut jong u haba ka jing khuslai ka wan bat ka yo je ka ha ka jing im jongi haba ka rung ha ka donut jongi ka pan khia ka man sim ka te ka khom ya ka donut ka te ka khom ya ka jing mot jing perkhat bat ka pan tlot white ya ka jing mot je perkhat bat ya ka man sim ha ka lenong ka bakhat san ka khot ka bakhat lai ka probeb ka ong shu kum ni ka donut ka bakamen ka pan long ka khmat ka baphu ndrei da ka jing sosi ka donut la pan jot ya ka man sim ka jing khuslai ka la pan jot ya ka man sim ka pan du no ya ka jing long man sim ka kejap ya ka jing long man sim na ka ta ka daw ngi hab ban bread ya ka jing khuslai ngim dei ban aja ka ya ka ka donut ha ka jing mot je perkhat jongi ha ka lenong ka bakhat nyo ka khot ka ba ar pho ar ka ktinu blai ka probeb ka ong shu kum ni ka donut ka bakamen ka long ka dawai ka babha ndrei ka man sim ka balwet ka pan terkhong ikishing ka jing khuslai ka pan terkhong ikishing ka pan terkhong ya ka do ka pan kala dur ya ka dur khmat ka jong briu penban ngihap an skuthu ba ublei kwa setia bangin long kumta tementang in ya pet kumno ngin deal but kumno ngin ya kun kumno ngin le haba ka jing khuslai ka one shop ha ka jing im jongi ngin ya pet lightly ki belong ki shabi ki belong ka lenti ki belong ka atiar yangi bangin ya kun persya
ya ka jingkhuslai ka thmu ban wan ban thauskum ban panjot ya ka jingmut ya perkhat ya ka jinglong man sim bat ya ka do jongi ka baningkong ni haban snothu bat ban tip ya ka jing perkhat ka jong ublei ya ka main ka jong ublei ya ka rukam perkhat ublei na ka benta jongi Jeremiah Ukraine ki khun Israel hakalan nong ka ba arpau khandai ka kitab Jeremiah ka dekhat ka ba khat wei Jeremiah shakri utrai uang kumni na banga tip ye ki jingmut jong phi ki banga perkhat chapang jong phi ong utrai ki jingmut ka jing suk ken te om ki jong ka jing sniu ban ai ki jing kermen ya phi ha ka por ka ba kot jong phi ka jingmut ublei ka main jong ublei na ka benta jongi kam dei ka ba sniu ka jing perkhat ublei na ka benta jongi kam dei ka jing perkhat ka ba sniu henrei ka dei ka jing perkhat ka ba baha ka do nut ublei na ka benta jongi ka dei ka do nut nam ta ka jing baha jongi dei na ka ta ka dau ulapha ya la ukhon che ka perthai jisu ban yap na ka benta jongi mar ublei usau khia palat nam ta jongi it palat nam ta jongi perkhat ye ka jing pen im perkhat ye ka bom ju kot jongi sapha jisu she ka ni ka perthai ka tang ka di ka do nut ka jong ublei na ka ta ka dau david ka sam ar fulai khot ban kong ong utrai ulong nong ap lang brot jonga ngan om kerdu kamut ayu nong ap lang brot nong ap lang brot kamut uta uba sumar sukher yaki lang brot uyalam yaki hagalenti ka baki dei ban let ubsa yaki uyada yaki bat upha yalaga jing im na ka banta jong ki ru Jisu haga gospel Yohanes nong bashpor khot bakhat wei onga long unong ap lang brot babaha ba nong ap lang brot babaha IT no yalaga jing im nam ta ki lang brot utrai nagabanta jonga bat jongpi ulong unong ap lang brot usumar sukher uyalam upen dap igi jinon kam jongi uyada uai wale laga jing im nagabanta ban pen im yangi ban pelaj ngi na du jok ban pelaj ngi na ka pop ban pelaj ngi na ka ktiu saitan bala khum la te yangi u jisu la ai wale laga jing im nagabanta jongi ka ta ka dei ka jing shakri ublai yangi ka ta ka dei ka donor ublai nagabanta jongi na kata ka daw habangi yo ya kata ka jing sothu ya ka concern ka jong ublei ka donut ublei ka rukom perkhat ublei nam ta jongi ya ki jing thmu jong ublei ka donut ublei nam ta jongi kan penlong yangi bangin ong balai ngandang khuslai habau try ude nong ap lang brot jonga unong yada jonga unong pendap jonga unong sumar jonga ujisu habu kreni ki senran ha ka gospel of Matthias ndil not khot arpsan lifestyle ukren shaphang bakim de ban khuslai hakini ki khot arpsan life hosau u jisu panan kam sansin ektin khuslai but laisin nagini ki sansin wang wat khuslai ke eba phin bam ke eba phin kup wat khuslai ke igi jing im jong phila shai wat khuslai ka ta ga de ga jisu kren hagi senran ke jong u kim de ban khuslai balai namaru ong lada ukpau bahabneng utip ban psa yaki sim utip ban penkup yak daga jing internet daga buram ya usentiu bad ya ujhur harengkau kanutam unsumar sukher bad kanutam utip ban le ya kabadai na kabanta kita ki bangai bagi besyania hau para lok bait para bangai bait let se dona prenjong pi hagani kapor pi khuslai naga banta ke eba phin bam pi khuslai ke jing im la shai pi khuslai ka kam ka jam pi khuslai mti ki khon ki kti pi khuslai mti ki jing e ki ba phimla ban weng dala de tu tip ba utrai uperkhat ye ka babhanam ta jong pi lada ki kemi ki kpa ki perkhat khianam ta ki khon balai ki khon kin pen khuslai le de namar ki kemi ki kpa ki tip ka babhatam ban le nam ta ki khon jong ki ka benta ka baar ka long mangin pen pai ki jingmot ji perkhat jongi haba ga jing khuslai ka wan sho hangi ba jing e ki wan persha ga jing im jongi haba ngi teng khu e ga jing im jongi ka ba pen khuslai ka ban pendu thia du dem yangi ka ba pen khia ya ka man sim ba ga jingmot kumno ngin le ka dei bangin pen pai ka jingmot hakum ka ta ka por
syakata ga jing syakata gi jingjia ke bijira saudong jongi, syakita ki penduk jing kermen yangi, henry ngin pen pai, ya ga jingmut je perkat jongi sya utrai. Ke kitab Isaya, kalenong ka ba arpau hendriu, kerkhat ka balai, ka ong, men bat ha ga jing suk ba janai, ya uba penne la ga jingmut hame, na ba usyania hame. Uta uba penne ga jingmut sya ublay, uta uba pen pai ga jingmut sya ublay, ka jing suk ublay, kan yai tu ha ga jingmut bat ha ga donut ga jong u. Kesam ke pesan pendriut khat ke balai ke ong. Haka por banga syekti ngan syania hame. Para lok bait para banget haka por ba pi syekti ke por ba pi sngo dei hok ban khuslai. Tu syania ha utrai pan pai ke jingmut jong pi sya utrai. Konek ke jingmut jong pi sya utrai. Haba pi pan pai ke jingmut jong pi sya utrai. Pinyo i ke jing krau blay, pinyo i ke bor blay, pinyo i ya ke jing ya ke donur blay, bat hangta pin yo isu ki lumba ki ba yeng hapling jong pi ban pen khia man sim nya pi ban pen khuslai jing mot ye pi ka banta ka balai kumno ngin le ha ba jing khuslai ka wan shop ha ga jing im jong e wa apostle Paul utho ha ki banget shop Philippi kala nong ka pasau ka khat ka ban riu apostle Paul u yathu wat khuslai ya ka e ru Henry ha ka e baro da ka jing duai bat ka jing karpat lembar ka jing aingo to phin pen tip i ka jing pan jong phisha ublay. Bible ka ong ya ka e ru wat khuslai. Kala ban long ka no ka jing kala ban long ka no ka daw. Ka ba syong nia ni ka bom syong nia. Bangi dei ban khuslai ka Bible ka ong wat khuslai. Balai ngim dei ban khuslai. Ketinu blai ka kedau pat ya ka lenti bat ka ai ka jubab balai ngim dei ban khuslai ka ong Henry ha ka barok da ka jing duai bat ka jing karpat bat ka jing aingo to pin pentip ka jing pan nya pisha ublay. Haba ka jing khuslai ka wan shop kumno ngin le. Habala atak ngi de ka jing sau dong jong ki ba ngi don hok ban khuslai. Ngi hab an wan sha utrai. Ngi hab an wan ka khamat utrai. Leng ba ka jing duai. Ngi i ha ka khat ka bang ila pule mentan Filipi sa non khat riu ka ong da ka jing duai bat ka jing karpat bat ka jing aingo. Dei nang kata daw u apostol Petrus ha ka ban nengkong ka shiti ka jong u kala nong ka pesan khat ban nyau u ong da ka ba bread halor jong u ki jing khuslai jong pi baro namar usuma su kher ma u shapang jong pi. U blay usumar su kher shapang jong i. Kata ka dei ka donur ublay kata ka dei ka ek bo blay la ban le ka jing im jong ab jong pi na kata kata apostol Petrus su ong da ka bread halor jong u ka jing khuslai jong pi baro kumno ngin bread ka jing khuslai ngimla ban i ka jing khuslai de ki khmat do ngimla ban kata de ka kti ngila ban bread tang ye kata ka bang i batang ye kata ka bang ngila ban kata ngila ban bread ndrei ka jing khuslai ka long abstract ka dei ka bang ngimla ban ong ban theu ye ka la ne ban sung thu ka size jong ka ngimla ban sung thu Henry Bible ka ong pat bread i ka jing khuslai jong pi baro kumno ngin bread ka jing khuslai jong i sha ublay ka dei da ka jing duai bangin wan sha utrai bread i ka jing khuslai baro da ka jing duai Chisu ong gospel Matthias kat well not kat ar popra wong wan piang baro i batai bakia ka jing kit tengan penjem ye pi ki jingkit bakia haga jingmut ji perkhat haga do anut tungin wan shu trai ban bread ya kita haga jing duai bread igi jing khuslai jong pi bread igi jing khia kit bakia haga do anut jong pi bread shu trai haga jing duai jisu ong ka jing suk ai pi om kum kata ka perthai ka ai nga ai bangai ka jing suk ha pi haga shitiu Paul sigi Philippi saul nong khot ban nyo hadin ba ula ong wat khuslai ya ka ru ndrei da ka jing duai ka jing karpat lemar ka jing aingo ban tip ye ka jing pan jong pi sha ublay agar khat ka ban nyau ong te ka ta ka jing suk ublay ka palat ka jing shempang baro kan ri jai jai kenyi ki donut jong pi bar ka jing mot jong pi ha ukris jisu ka jing khuslai kumanga la yathu kalong ka waina ka atiar syaitan ban penjot ya ka met ka mensim ka jing mot je perkhat jong i
Kadi ka wain ka tiaw setan ban tu no ya ka jing suk ublay na ka jing im jongi. Henry habangi wan sha utrai ban bread ka jing khuslai jongi baro ya ka jing suk ublay la pan yo pat hangi. Bat kata ka jing suk ublay ka pan syait bori ka jimur perkhat ka pelai lu jimur perkhat ka pan syait bori ka mensim ka pan kemen ya ka dok nut bat ka pan khia ru ya ka dok ka jongi. Dai naga taka daw ngi i shibon ki nuksa ka ktinu blay kumno ki briu blay ki yakun ki jing ki jing khuslai ki jing shipting kumno ki yakun ka dai lengba ka jing duai ber ka jing sha jing it ba ki wan cha utrai ka bible ka yathu haga kam ki apostol khat ndul nong kat khat ka ba khat khandai ter men bo paul or silas ki don ha ying bendi la set bendi yaki namar ka jingalap jong ki ka gospel ber ka bible ka ong ha ka ba shiteng senya Paul bat usilas kila duai bat kila yarwai ro ya ublay ka Paul shiteng senya kari ka por ka balaka ya ka perthai da ka jingdum ka por ka ba kanja ka ba sngongiu ka por ka ba sngo marway ka por ka ba Henry hakum kata ka por Paul bat usilas kila duai sya ublay ki don hok ban ngau khuslai ka ban jia ya ki la shai namar menta ki don haying bandi ka ka lawai jo ga jing shakri jongki ki don hok ban perkhat chibun ki ban ngau ban khia ban ngau sha ban ngau shampap ya le ki don hok ban perkhat ya kata Henry ki kan tat ya kata ki wan sha utrai ha ga jing duai bat ka jing ro yo blay ki bread ya ga jing kit baro ya ga jing jongki baro ki bread ha utrai bar ka bible ka ong haba kila duai bar kila irwai ro yo blay lawan jingo iki ying bendi ujumai bajur wala knyo wala pen khiwin ya kata ga ying bendi kat hadu bala pli wangi jingkhang la pen hab iki kenjri ni ki kejat jong upol beru silas bat menta kila long ki bala light load kila yai light load kum ki briu ki bam don jingma kum ki briu ki bam don jing kata ka por ka jing duai jong ki sha utrai ki wan ban bread ki jing ya ki jing ye kendo jong ki jing khia ki jing khuslai ki baro ki wan ban bread chu trai ki jing duai ber ki jing ro show blay baru try wan ban polite lu ye ki let's say dona bring jong ye ha ni ka por ngi khia ki jing mot ki jing ngi pech saudong ki ne ki kerta wer ngi khuslai kumno phitle hakum kata ka por wan show try ha ki jing duai bread ki jing kit ba khia jong pi ha ki jing duai ki jing polite lu blay kan wan bat kata ka jing suk ublay kan wan happy hagabar chronicle ar paulan nongat khot ka baning kong ter ka yathu baki nongshun jong ka hima juda ki amon ki moab ki waipat ki lawan ban hirthma ya ka ri juda hima juda jehoshaphat deus im hagani ka por bat ka ri barok ka wei ki don hapring ka jing leng ka jing pisa ke jing ngau kut lat ke ke bade ban le shano on pet amdan lat lenti ki nong shon ki la kerta wer ya ka ri barok ka we Henry ka bible ka ong ba jehoshaphat usim jo ka juda ula khot ye ke jing duai ber ke jing sha jing it ban wan ye ka khmat utrai ban bread ye ke jing sangsi jing khuslai jing shifting bat ka ne ke jing namar ki nong shon ki kham khrau shikade ban ye ki kimla ban ye le ki khuslai ki shifting ki perkhat chibun ki Henry ki jit ban pai sha utrai ban wan ha ublay ban bread ki jingkit bakia ban bread ki jing ban bread ki jing bamla ha ke jing duai ki jing sha jing it bat kumta ba kila duai kila sha jing it ka surna ublay kala wan leng bau je hasil ban ong ka ni ka thma kam dei ka jong pi ka dei ka jonga ba kumta ki khun Israel ka bible ka yathu ki shurwai ya ro yo blay baru blay upanyale iki nongshun para maki ka jingjob ki khun Israel kila shushim daga besuk bat kila light na ka jingma ba ka ta ka ka kamba ko blay le haba ki briu jong u ki wan sha u ha preng ki jingkut lat ka da ka jing duai ki wan sha u upalait ye ki bat la weng ki jing shipting ki jing khuslai na ki bara gospel Matius kat saulanong kat khat ka ba khatlai ter ka yathu haga por baki sunran ki yo baki hajar ngot ki briu ki bala don shabar shajngai naga shnong ki don hakata ga jaka ka bau jisu ki snap ki wan snap ki jing ka jisu
Kar bagi dang sngap ro chi sngi ki klet ik sngi ka miet ki klet ik bam ka di ka por kat ban pet kala jan miet kala kem yong ren bat kum ta ki wan chau jisu ku ong kum no ngin pha no ini ki briu ka jaka ban thit jing bam ka jingai kini ki briu ki la thangan man ta ba ki la bon palat kum no ngin le ni ha ban pha no ki jisu ong em wat pha ki snran ki la ngau khuslai ki la ngau thu ban thit jing bam ki briu ban sai ki omla ban thit jing bam kat neu pai ba tang ki rang ba ki dan san hajar ngot hapleng kata ke jing ke ba ki i kat neu pai ba mla ban sa ki wan chau jisu ki ong kan rat ngin pha no ye ki henry jisu dan ke solution ke jubab nam ta kata ke jing ka ba hak khmat ki sunran ke de ulumba kalong ke bamla long bakin la ban sa ye ki san hajar ngot tang ki rang ba henry ba ki wan chau jisu ban ye thu ye kata jisu ong tha iki ka bagi di ban le bat pelingkot iki jing thu ka kamba kala jia tang santli ki pu atli ki dok kha lapsa iki pai ba tang ki rang ba san hajar ngot khlem khen ki kan thei khanna bat na lor kata kadang sa tam sa khat artukri na kata kadau jisu ong wat khuslai ke ba phin bam ke ba phin kop wat khuslai la ka jong ka jing im le se don na pring jong phi ha gani ka por phi don ha ka por ka ba phi don ha ka jaka ka ba phi don ha ka jing kut lat jo ka jing im bat phi don ha ka thma jo ka jing im kum no phin le kam don len tim don lat yo phi mi don dak don shin nang do ba ka jing rap kan wan henrenga nuot ban ong ye phi wan che utrai ha ka jing duai ye thu ye ka jing jong phi ye thu ye ka jing kit jong phi baro bread che u ha ka jing duai bat kum ta phin yo i ka kamba utrai phin yo i ka jing pelat phin yo i ya ka jing kerkhu phin yo i ye ka jing phala ki utrai un le na kata ka daw ka bible ka ong lada phin wat ya nga phin shem ya nga ba phin wat ya nga da ka do not baro ka sam ka pasan pho khot khat san ka ong to khot kar pat ya nga ka sngi ka jing janjar te ngan pelat ya me bat men pendon burom ya nga khot ya utrai kani ka long ka khti nu blai ka bangadon ban kren shapi ha kani ka por to blain kar khu ya phi ka ei ka jing khuslai ka ba phikit ka ei ka jing khia ka ba phikit man ta ha ga jing mot ha ga do not ka jong phi bread che utrai IT la de ha utrai penrit akhmat utrai pet che utrai pen phai ga jing mot jong phi che utrai tu tip ba ubleu dan ka plan ba bhanam ta jong phi ubleu ker khu nam ta jong phi lengba ga ni ka khubor ka ba kren che phi bat ngan duai ha ga ni ka khalip mat kuk pa jong i ba habneng metip ya i wei pi wei ha ga ni ka por da ka kerteng ye ga jing ye ga jing le ye ga jing teng khu ye ga thma ye ga jing kut la ga jing im jong ki ringa duai trai ben pen phai ga jing mot jong ki she ka khtien jome ai kin so thu ye ka plan jome ga jing i jome ye ki able pen phai ga jing mot jong ki shame ai kin pen ne ye ga jing mot jong ki hame but ai kin wan shame da ka pen rit bar ka do not baro kin yo i able ye ka samti ga jome ye ga jing pelaj bar ga jing rap na me ko trai haga kti jome nga ID ki haga kerteng ga jong jisu nga duai nga pan kini baro amen